Ka all Khasi Hills Achik Federation na ka men same jong jing seulem na ka benta ki longïing ki shahktah ha ki bor jong ka mariang ha uni ubnai baledem benta ka sngi ke lelej banno jingïarap da ukhaw sha ki spangut ki brew ki balangat ha ka te ki jing shem lanot ha ka kruo na uklivasta ch marak president ka all Khasi Hills Achik Federation ulai tho ba kini ka jinglej ajingïarap da ukhaw ka long na ka benta ki longïing ki bodon ha ka than Mahesh Khula Southwest Khasi Hills District ka bahap ha ka raniko CNR di block ki bla shahktah bat sha penjot ha ki bor jong ka mariang ulai tho ru ba kila don kum bakha sant ligi shnong ki bla shahktah kum ka jing hap khlon ki yeng bat ka jing sha tlep tang na ka daw jong ka jingwan jong uslap u bujur ha ka khat din riu bat khat nyau trik jong ujleu araja ar pu ar ha ki to ki tarik kum ka kanhon da ibor ibarit kalalik ban jingo bat yarap ru ya ki longïing bat yo ru ban pen bha ya ka surok ha ka than bosara khnang ba ki pat ba kinum ya kindu jing ong uba clivester ch marak namar kata ulapan pau ka jing ai khublei na ka benta ki pat ba nong shong shnong ki bel ai ka jing kershan bat ai ka ti ka mon ka ti ka diang na ka benta ka seng hakum ka ni ka por baki don kam ha ka bai dei pat bat ko bam di ka seng ka labu ka jing kerpan ya ka office jong ka PHE raniko subdivision Southwest Khasi Hills magadi ban le AA no mardor namar da ka jingwan leng shop jong ka bor mariang bon ki pai ban pen poi sha ka shnong ki la dukut bat ki pat ba nong shong shnong ki la shem jing namar kim yo shu ya ko bam di Juna kalau all Khasi Hills Federation AKHAF organization ni kita ya mo sekolah area au jemangan mija cidok cisne Jun hajar gini kolkul gini tariko mukha jembin bana cibani meng arang rudak pe nokrang jamrang nostong geba mamung ba dakcaka griong ni dongeng geba mandrang na mo sekolah area berani kor blok ni andar dongeng geba na dalo irong rangko soal na kita raba mizan uci mai boni kengkeng bagli area ono sondok songsnirang dongachim ugarang na soal manahan lagi mana yan dal uci ci tokuni chandau khaita kono na kengkeng gemek songci bunga donga yarang gemek na dalo soalin bana dau macap tang nak ta singa dengan mana kam karam pagoba aru songni nukni nukmarang sanirang gemekan cina dakcak paanina aru bakran paanina sakantikun mutela aru plak cingbaksa bakrami cingna ba dakcakani kuning barang naba sakantikun mutela aru isol ko ba mutela